Kakasi Students Union East Gentiles District Unit haka arpulai tadi unailar arja arpusa kalalej banyak kendo yo ba kermen shelau MLA ka cleariat ubaderu menteri ketenat revenue ban pensngau halor ka jingdon kam haka district kam tam haka ban kentiu yo ka puli puti ka kot ka khia haka tega district nalor kiwai pat kiman. Habakran Shikilat Pathai Kubor Usamla Penshai Kupar Dekar, Assistant General Secretary East Gentiles District Ulang, bahadu menta kampat dan kenu-kenu ka college sorkar ka Bapura hakani ka district, bat kumta kila aijing mot ban penlong no ya ka Jaintia Eastern College, kum ka college sorkar Bapura, kenang bakan long kum ka jing mentoy na ka benta ki samla ka thany. Nalor kata ulapun senguru, halor ban kentiu kerdan no ya ke Rembai Government Secondary School sya ka Higher Secondary School, bat kumjo ke jingdan kam ya ke building ke bathamai, nalor ban tungsho ya ki nong trek ha Civil Hospital Cleariat, ha ke ban nakal yang umentri ulaong buun sasyim kia halor kini kiman. Shu ulaong, bakal day ke por ban tau no da ke komiti kenang baki pat ba ki basyong basa, ha kini ki benta kaput kin laj na ke jingsha pendik ha ki sipai BSF. Tega mat menekong bangi layu abannya pensengau kadai halor koi ke kia. Kamtam ya habede baka Civil Hospital Cleariat aga baka dang kam ya kata ga extension building ta bang yo banyak keren kini nagal yang jungu local MLA beru minister ulong ba ya kini hi kala don ga sanction order ne ko work order kaban sedang no te ya mentahi ka hangtai ha Civil Hospital ka badang duna ga setengah manpower talor kini ru nagal yang jungu menteri DP ne local MLA ula kular ban ra langi kani kamat ha aga cabinet meeting makumjur open sengau lor ni jingtong kam ko yo kya deskoveru ya jor open sengau halor ka pule puti ha district Brokawai ba kumba supun kamau pi ba nagaleng gaseng nila judawa ba ekarmbai government secondary school kabadai tanggawai hi ka government secondary school hati ha district jungi ba kala dai por ba kan kentiu kardan no high secondary talor kene ngilayo ban kenduru bat bagi badai pet yang to school bat kila ju airu ik proposal talor kene ru nagaliang local MLA unong sa ra ya kene gaman cabinet meeting bat kumjuru ban nang yai bodden halor kene kanang ba kene high secondary school hang tai Rembai kan kiu kardan ru kumjuru halor ka ngilayo ru ban ikran halor ka government college kumbalong mentahi kampat don kanu government college te halor kane nila shu ajingmut yo local MLA ba namar kumbalong mentahi ka Jaintia Eastern College kadai tanggawai college ka ba ayo ya kata ka kumba nyo persen ya kata ka government aided fund te ngila yo kundoru yo principal jong college hagini gisngi peladam ba ngila bani keren ba rala ba ya kani college kadai bala nungkan tiu kardan no syaka full fledged government ba kanang ba ki samla jong thani ken yo mentoy na kate college ba sekiwe ru ki mat ki mangali yo berkran kalor halor ka kam kajam kuman kemai pi ba nakaliang kasengi ngala bodin halor ka jingtai ka ITI kumba PLI ba menta kala urlong adeng ngajing bodin jongi ba kadeng ngajing bodin jongi MLA jongka kong Santa Mary Sala ilayo ba Thailand but nagaliang kasengi kwa ban power ko besay ba nagaliang gini company baka district administration ni kwa ba ngidawaru ba kandon kata ka memorandum of understanding hakaba ki ITI graduates ki ban graduate na gani ka ITI kin yo placement direct claim jingthon hagini ki company ki badan hatai district jongi teh badai bagamat BSF nila yo banikran madalor kene nila dawa ba kandon kata komiti namar kumbalong himenta kumba PLI kampat don kano ka komiti ne kata jingelang habangin yo banikran bagi BSF bagi paitba ne bagi seng ki ba ju persa mengkepor jington jikite ki BSF teh halor kene nagaliang ga seng hi ngila yo banikran ba kala dai por bakandon ke komiti nang bangin yo banya ya mir jimut ba kumno ban ra kata ka song suk song science stage ka than narpo gumjuru sigi than bordar hi pro gwe kanang ba ki bre jungi ki basa sigi than bordar kinam sya pedik man ke pora kini ki BSF ta ka halor kamat jung drok ru ngilayo banekran magane ngila jubudin hi nakaliang gaseng ba kaladai
bandon nak kategori rehabilitation center district balik kini kadang nila ju ai jingmut ba jadi pat baru ba kinsa ai awareness program nama ku metahi kala judon kata stigma ba tolesi habawan gini rehabilitation center ki beriu dari jong district ki hamteng dan rai dah neliang jungi kum geseng ru ngila patpau kemaru MLA bagi nyatailang bagi dan ru kita gi awareness program ba kumnu kan nyarap jadi samla jungi tam ki bah ngop how drop te lor ke boarding ru ngila ju ekran pada kini nagaliam u local MLA minister urupan pau baka menta kalau judon biang taka skim kebala introduce ke government ya taka skim ngimpat simulatif ke kumno handring isyutip ba kan sadon kum taka skim haga ba kiberiu jong katani kila ban apply kanang ba jing do light linde jing lip light hantai kanam longga ba sipapalat te tangkini ki mat ki bangayo ban kran padu local mele bukum joru revenue minister agane ga janme Kumno ba Raju? Kumne kong, ale. Kumno ki kam ki jam baro. Hoi ki biang lor. Ai creation jong menta ubnai. Hoi ta. Ba ukau iu unia. Kong undi ukau plus F, ukau fortified. Ukau 45? Henry ba ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umde ubabha. Kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot akhya ka jongi. Menta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi. Ladang ngi bam ki jingbam ki bomtei ya ka met ka phat jongi. Ila ban yo ya ka jingpang dunas nam mat ka jing bria ki kman. Henry ba uni ukau 45 don jinga dei kumno. Yo i ya ka jingtei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jungkine ngengat hagi babun ke jajingpa ka sorkar ka persangkar bala banwanra ya ka kot ka khia. Ka FSSAI ka batha ba ukhaw ata kamlu kadut bat ke ampnyang bam. Kidai bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu 100% kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki ta ka sharp plus F haki. Ba uni ujingbam plus F pat ngila banyo ne eh. Nang ni kong nagani ka daw ka sorkar kala penmi yaki skim ICDS, MDM, PDS kabha na ka benta upajba. Ka sorkar mi kala mangker pang ha ka jingi trelang bat kidukan da ka ba kilapha da ukhau ba bhatam na ka benta ki khna bat kilong kimi ki ba armen. Dei na kata ka daw batang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng. Nang ni shakman. Tang da ukhau 45. Ba pikirannya ka jing shisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.